Hadin ka jing yok priang ya ka jing ujor na ki Paidbah nong song snong ha ka day ba ka jing lip kha ka boarding ha ka snong Mawryngkneng na kaliang ki dekot ka snong Mawryngkneng ha ka pratrek unai wing araja arpsan kilalait bani kendo yo ba arkin rin tathiang u engineer ka power grid bani kran halor ka ni ka man Hapakran sikilat pathai kubor na kaliang samla kraw kupar lingdo ulaong bagi Paidbah nong song snong nalor ki snong kibudan marjan ki hapan mat shibun ki jing namar ka jing bombiang ka boarding bat kumta kilakar pat ban Pyndep no kham kloy ka substation ha ka te ka snong nalor kata ulaong ru bana kaliang u engineer ulaong bun Pyndep no ikani ka kam haswa ban kot uniusnam ngi wan ban ikenduk nta jing chunki nong song snong kuncu ki ndu do bar snong ba ha upo ka Thai Mawryngkneng te isem cing ke ba nakaliang chong ka snong de kendo ke de bat ka cing telat chong ka buat light nomor ba ya kli ka light ke ba don meta bidang pendengkam napo nete napo mondep te kat ka cing wani kendo cing ni kalong ban penkloi no ya kini ka cing petre ya kini ka substation po ni po Mawryngkneng bat kum ka cing ya keren ke ba ikendu bat engineer tat kalong ba lakung kuno po shaman kut Desember Pyndep na ikeni kam ta nakaliang chong ka dorbar snong bala tha inga da sodal snong snong Mawryngkneng ban ni bat nakaliang chong dorbar snong kerpat ya ki boa bedepet bakin subha ban kampung kloy abi de bat kanika cing koi lat cing pendon kam lat chong ki nong snong ta nakaliang chong cing dorbar snong pat ba kin subha ban kampung kloy mar ba cing do lat apo snong Mawryngkneng ucu ikni ithan ba marchan ba ta kalong kha te khnang ban nam mat mungkin cing kepat ya ki boy bedepet bakin kham stet ya kam bat bakan long ke cing thot marba kacing do ya kalai kalong kacing do nong ke kraw dase ngila ban ong ba haman laki office ki don ya kacing pen kami kalai ba kamai cepo dase hayi ngasem baro ye pendon kam da kalai te kita nak liang chong ka robar sinong Mawryngkneng ini ka sengi ke bomta tha ba lagung kuno Pyndep Pyndep no haswa chong Desember nang ba kacing toy kan long hi pat nong snong Mawryngkneng Habatin Paidbah ki kishap ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya